tolong tibet haki aka baro lamut lakren lale banum le no e kat ba pinang san ni pinang rangba nang hikai ba la katrei la kakta kani kadai ke jingethu khana shaphang ke jingim Jingiaidlynti ba jingno sniang jong I Daphisha Kharbani, a proud classical dancer na lor kasap ka ba idon kum ka nongshad ka bapaw bat yo nam ha ka jingekop shad kum ki dance reality show bapaw ha India bat ibala shim ya kani ka jingtibet jong I kum kalat kamai jakpo Kublai pi baro ni pediang ngau bahaya pi ki parlok bat ki nong pet ya kani ka program bala ai kerteng kerempe balawan ra pi da ka didi Meghalaya bat ha kani ka kela ni don bat ni ya I Daphisha Kharbani I bedai I nongshad I bala paw nam bat kumju ru kumba pi fla GUE ki babon ha ki Instagram reels ha ka YouTube bat I deiru I bala ju perform ha ki babon ki reality shows te I deiru iwe iba penhikai syat ru kumju idon ya ka Majestic Dance Academy ke jong I te bantip khamnya shaphang ke jong I bat ka jingno snyang ke jong I ale ngin ya kran bat imenta te ngap diang ngau bhai phi syakani ka program ke jong I ka rempe bat ngasutanat bagai kendu I phi menta namar ba bon scene hi ngashu pet ye phi haki YouTube haki Instagram reels namar bangar ngade iwe beset pet hai kini jing shat ke ngaju ngotanat hi ban pet bat ngaju stanat hi ban shat haba ngadon hayeng marwai ha kamera e kumto but they're not professional te phila ban pen ithu shwai ladi bat ka jingkeli phi kumnu filong inong shat nga kum inong shat ngasdang ban shat na du par bangadang don sausnem kerta te umdei tang manga hendai I men jangaru isngotanat banshat baru arngut ngijing ya sotanat ha banshat na du padang ren te email ru habayo I kumne bangia don ya kata kasap te im ju khang ta ken im ju ong le wat ya shat wat ju pulut kaya kapor ha ka jing shat ye hendai email ru ilong I ba ai men siam hai ken te bat ha ka ju kapor ru email iju hikai iju ong ba lada phi sotanat bande e kan ka jing shat te pidai ban tip ru pidai ban nang ban bati kapor ma namar kapor kadan dut ma phi pidai ban nang kum ita ibriu bandong disiplin ban bati kapor ha kapor ban krekot ne kapor ba pinshat ne kapor ba pin le kai te ngasdang ban shat nadu mensyadang ret te nadu hendru snem kum tu ngala asdang ban kiu hasti chi ai kum tu shat kai ai kum tu ngalong penslur be ke yela dia natu suki ngasdang sha nadu na dong hasnong ladi hi hamoyong tu hatu ngasa sedang baik ban compete ki haki competition kum tu kan ngaselit chat keleng hasilong hi nomor ki shit bun ki local dance competition baki shit pelong haki kum hadau ki ne teng shajawai ne teng keleng bet tang let ben kadai bet tang shisngi bet ki competition kum tu teng ngasit let bet ken keleng ban let chat ban yelit compete bat ki para nong chat ma te kum tu hi hadian bala ya compete sha hasilong e kum tu te ngasa don jingbut ban let so shabar ken national ban let ai ban le yakun so sha tema ban try ki competition so shabar e kum tu kam sha as a dancer kum inong shat pio training ne e ban kum no fis dang pade yela dia ban shat haki dance form ki te kai ka bangala le hadu mentaro ki de na YouTube te kai ngan shu ang na kawai ka YouTube kala ai jing mentoy hadu kata yang namar dadon ki style ki bang ngakwa ban nang leni ki style ki bang mun nadu isnam yu filas dang ban learn na YouTube ngala khamshim serious bha nadu par bang khatwi khat asnam nadu bang la asdang ban ya compete sha hasilong hi te ngakwa ban khampen tebet penang bhai ladi te nga yu ken nga pet na YouTube e kum tu nga try hi bet Dekai ka bangalan na YouTube mut ngan le bet mangaru te ihmen ru ila yalam lenti bha ken yanga ila hikai ihmen ru ide iwe nakinong hikai bala hikai lang yanga ni ju hikai iwe ma phile kumni nga ngan le kumni kum tahi ken ya ai men sim iwe ma namar bungimdan kum kita ki teacher ban baki ban guide ingi le niki ban yalam lenti yangi mo te ngi shu yalong ni shu ya ai jumut bet ken iwe ma I hikai nga hikai ingi ya le lang hikai baro arngut kum tu ya kasap ka ba ublay u ay kerpang ipindon kam hok ya ka
bat wanra nam bat buram yalade bat yakari bat kajat benrio da ka jingyu i ya kasap bagerpang ka jing trang bat jing trai shitom ka jong i ban bir onlong ya kasap shat iklem do ka jing kershan na ki bahayeng bahasem ki paralok parajor bat khamtam ikime bala IT lot yalade ban kentio yala ka jong ka khon bat ailan ban pin i ya kasap sha ka perthei le se kani ka jingkio ka dei ka jingkur khu ka baka keme ka ai yala ki jong ki khon namar kumbangi tip ka keme ka long ka blai yala ki khon hangni hasla perthei ngalai nadu baningkong ru long ngam yo te kanu ka jing arab tinga kershan hin naladi kan ti be ipoi hadu kan niru ka dei lengba ka jing kershan ka jonga ka keme kum ki keme barabor langi i ki khon ki don kasap ka jong ki ting ngim dei kan ban penle no ai kata kasap ka bakidan ngi ki keme hingi dei ban push ki ngati yala dia te nga push ba ngam ka jing pule ka hot ka jing pule ka badan kam e ndrei ka niru kalong kum ka sports namar bangi hab mintien kin ka jing pule ro hab nga pin mintien ya ka dafi te ya ka ni ka dansu long bu kanya ka por kot dan kam kot bat ka por bahkan praktis kani kalong kumba ila kamai jakpo nang ni yala dia ngam dan kam su mentale bangan besar ila mairu ila pet lang ya kasam namar ila yo ti ki kakam pet menta ila ayu ila dan ketuka dancing class la dia te kam dei tangga dancing class shabar eru kumni hi ila up down Mumbai nadu bi iyo ha ka reality show kan ka dance in dance ketuka in the best dancer tu ila kilas dang itu kan i te kade kawir ko jingtai system jong i hi te long kilas dang itu te tu kan kila khat be te haki show behe menta lai bun be idan shabaru namar menta pin show up tang ya kakam sarkar te pule la pendap ru kampoi sesai te lada yu i baki khon ki dan kasap yale te ban push ya ki te ban hai kejupule dan kam kaniru dan kam te yel ayu kan long ha ka jing ayu jingsham ka jonga te lada yu i badan sap mdei than ban ap tang ta kam sarkar nama phimyo hiru pet kini menta idafi ila kamai yala di ngam dan kam su ban ong ba mai ngan besar ngan dang besar su i ke menta ila kamai hila dia Tigi poru ba pishu hikai himo ya la dia na YouTube ye di film judan re kata ka ba finwat iki instructor la ni ki institute la ni ka dance academy ka biang dong dom dei hang ni shabar ke film judan jingmut ban let ye kita pet nadu mensha nga shet kwa himo bangan let kunta na marang hajing sha ha Mumbai lite khamtam ya ka ni ka style ba shet le manga lite ki bun ki institute shabar em style ka deka content te ya kan ni style ba shet le angali ki bun ha ki opportunity kum ki institute ye kum to ba dan shabari e ma te ngasit kwa hi ban let ban ai training yela dia tang ba ha tu ki por ba ngadang rit ru te ban ong ban let shabar ru badang dan hapeng ka jing puli te mlong ban i e ka jing puli ru mo kam te ka basuk ta na ma so bala jangai na ying na sem te ka kham e hi khendian tang ba ngala don ha asam te ngala don shateiru kadan kawe ka institute nga shushim training tang kum tu shibnai ye tharai naturu wala nga shim tang shibnai ne alnai kum taru tang ba layo jing mento shibun patta ti kumno fis dang ban pli ka ni ka dance academy but hadu menta ke ka jing ye phe na du ba fidang pli hadu menta pat te menshwa em ka dance academy por bangapli kata ka studio mdi mga balimen
mentala don try she post nem ie. She post nem She post nem kala don ka studio hot. Hapor bengi planning kong ya ka studio tem email ru be I ba I wet teh bengi ya don hayeng bengi ya shat hayeng nama ikelut nama bengi ni ya pensawa siapa palat em deh la ya le ke la sawa ka music ting la ya ur la ti email I wet ken I to ya kadon I kamera baret hani hajan hi ken te I shia wai no ada katai ma sa ya shat hatu kat bamwan te ngia wai hatu ngia don laingot mo manga ihmen jonga but ita iparlok jonga na du dang ret ken ngisit ya shat ba week ya hadong ye kum tu teh shit ya job bed te ngia don ngia la ya wai knang ya kata knang mengin yo practice ken mengi ki brio basa majan ki brio ba itu ini basit tip te ngi bengi shit shat di te ning kong ki brio na mo yong hi ken ki bala ong pi ya hi kai shat ne em na mar bengi ko aban pai ki khun ndai ka jing thmu jongi kam de ra ba ong bengin hi kai shat ndai ka jing jungi ka bangin banyo practice sila dia na marngi dan kami ka space am dia mengiru ngiong ningin shim na ngiong to shim na shim tangi kibriu bahajan mos lalong kum basi arab lang no iki khna jungi sheni ma te nadu nata ken ya stang te suki kisa nang wan pat ken kibriu ki yet ta kumbanga la yo puli haki interviews ki jong phi mo badan kum kini ki dance show ba filet ai mo keleng shwe long shabar jong ka jelaru ken kumno ka experience jong phi hakani ka dance show ba filet ki dance show but kum ju ka balong sa kan mau bhati phi ka memorable experience ka jong phi ba filet perform shabar but ki artist hapor bangale dance hatu ngayo hadu top 12 top 12 top 10 kumta hi hot ngapoi shudu shakmat jong ka turu kila don be ki episode kumtu la yo rung be ha ka shoot kila don be first episode second episode kumta hi ken ya ter ken te ngayo rung hadu top 10 top 12 bi kumta hi hot te ho nga sha eliminate no na tu te kumta ka kayat ka journey jong hatu ka shoot kan ka pring ki Jingiaidlynti te don shibun ki jing bangam danang ru ban yakren hindi bat kumlu bat dan bete ki jing ha ba yakren bat ki brio na shabaru na marngam danang ban kren hindi nang hi malumala kum tu tamba ban ong ban kan yad bah kata ka jing kren jonga ta kam dalong ma te kum ju ru dan hi ki jing ha kum kabam ban adjust kum tu bapidan shabar lani kum ha ka bengi bam dadan experience kata-kata te shulong ting yo dan jing bakla hani hantai ne ngam da biang ne kum kini sia long la shudan bi te ti jing jing perkhat kum ba phi ong mentan mo ba PE ki parlok jong phi be ki la lit perform but ki different artists but ki artist prepare ki artist ki bla pau nam te phiru phila jio nem kalat pre ba ki lit perform but ki different artists but ki artist belong khamba pau nam ke te ningkong kum tu hapor wang lawan phai biang mo shalong te ngakol ken yi te parlok jangang ong dan ni em kilat kilenti mo namar banga yu I kadan shisha kilat kilenti da fidon shabari te ki khambun te kilat kilenti na banta jong phi kum inong shat kum turu te iti parlok janga yang ba phin kham yo shu kata ka experience mo one shani sha Mumbai sa shani le ki show ba pinang kam kiuru but ka weru ka experience ka badon kam but ka weru pin yo ki jingli kum tuma te ngaru nga ayu ken nga yakren bet email te ningkong te ngadang mut ba inum sha hi re na mar so bangati khadu so ba banjngai hi nala yeng hoat ma so bangadang red te email te indan bet iti jingta em in tin ban pha tang yang amarwe tang ba hapor bangale ka show dance ngai kendu itai we parlong te ngilaya long bet kum family bet hapor banga kolita hapor banga ayu ngadang yet yeng shani shatai rumol ladang alet shatai ngan sa bat nu ngan don bat nu ma dang perkhat te hapor ba kolita ba itai ong lili rawan shiyeng jonga te hayeng jing ta ru dan ikmi ikpa ki men ki para ki ayu ki treat be yang akum para ladi lani hot ki treat be yang akum family bet kim watla kim dei makana ki kasih rumah tangba katu ka bonding jongi pat ka bangi dan em la long bet kum si para bet kat no long sno tanat bah ken badan ki brio shabaru ki ba bah kum tu te ngasa bahayeng jongi sisna arsnem lenter shwaban wan covid ngasa bat te ngalet I audition ken
hapor bigla ong itai bi parlok jonga ba phin hap ban ai audition shal la da fi kwa ban ki shows kata ka company shortcut ANC dance mo ANC dance ha Instagram te ki yet nongshad na benta ka we ka show ban perform bat I chance ngam tu phi thu nam I thu bai de bala long famous ha ken ha Bollywood te ki yet nongshad ha ide nong ruai te hapor bangi la let ban ai audition tang so sak thia tip ra kham pen kre e ru em ban shot hatakas ni ru la shulong be kum pa shule bet on the spot la shule bet freestyle bet tem so thos thau sho te hadien kum tu pat ki itanan te ki shim ken ki shim te ngala don bat kata ka company hata ha company la kumba license saus nem e menta thrai nga shit dia le show bet ki nga shit perform bet ki artist de ki khot yanga te mut nga perform bet ki different artist kum ishan se lingba jong ki ngala yo ban perform bet ishan se tade I Jonita Gandhi tade Zeden tade bat kum jo AR Rahman se namar ki main choreographers basit hikai na benta ka team jong AR Rahman se te hakata ka team ngi sheddan teng art phongut teng ka shong kain de kishim nong shat ka nu ngut teng khat rangut teng khat arngut khat saungut ka shong haki te ngi lingba jong ki baki la jet yang amo ha ka team jong ki te ki da don shui hakani ga hani amde haslong hari India hi mo da don shui hari India la ni shabar India ru te ki shit khot bet ken shit pentep beanga te ka buy ticket ka buy let buy one te ki la pen biang bet maki la tep bet na ka company sedong te manga tengah shulet shu tangki ki jinglut hang ni hatai kum basa kini ki babam kum tu kat bangam pat travel hi ken te hap penlut hi tu malumala henry te dala travel li tel mut la tep bet ka company bet na dong sedong ngim dan kam ban era hadu da wan bet sedu seyeng ken kuman shu ong no ba pi mentan pi ong mo ba shabar ka kam kalat ke ka kham don ti da yanu jor pde shabar bat hasilong kumno fila ban yanu jor te hasilong ke ka ba kham duna ne kumno ne ho te ban shu ya nu jor no kalong ba ngayu ibun sin hi ken kani nadu msha bangadang sedang ya ka journey jonga kum ita inong shat ru ngayu I ba daya compare hi ken ye kinong ruai bat kinong shat hasilong hi kinong ruai ki kham yo ma ya ka to ka platform bakin pin I ya ka sab jengki lani ki kham yo shibun kilat kilinti da ya compare no bat ngi kinong shat mangi gintong shat ngim da kham yo ka to ka platform menta da don makana ki festival bahe ru ye kinong ruai ki sha khot ben bakin perform tambai kinong shat ngam da kham I ngam pat ju hi rana du bangadang sedang ka journey jongaru ken te takadaw shabar bat ki bunte ki opportunity beli ngalit bet shabar beli ngalit ta ki show shabar ru namar shabar ngam judu ra ka jingmi ru kawan bat ngayo ru ban le shibun ki shows hasilong pat dang duna hadu kata ngam ong ra banga khampat le ki shows ki event nga sha khot ma ha kata ka rukam nga sha khot hi la bun hi ki shows ki event ru ki banga le tamba ban ong ban shuya nu jor no pat long ki kham duna hi ken ban ya compare bat kinong ruai te ngi kinong shat ta ki kham duna namar bali ngan shu ong no ha ko ka rukam ru la bun menta kinong shat ru ma ki bala let ban represent ya ka state te ngakwa ken ban ho balawan ra kata ka nam ka buram te ngakwa ba yekinong shat ru kila de ban ai ka platform leni ka opportunity ken yekinong shat ru knang bikin pin I ya ka sab junki knang makiru kin yo ka tu ka jingni ta kala long no kum ta ken ti kum ba phila ong mo ba phila le sha baru ba phin perform bat ki ni ki artist ki bla pau nam te ke experience ka jong phi bat ki ni ki artist shabar kalong kum no te ke experience jonga ka bangayo ha ka jinge trai lang mo bat ki nong ruai ba pher ki bala pau nam te ki don shibun ki nong ruai ki bala long brio ki bala he ru tang ba te phila ya kendu hajan ki long bet ki bas ngorit te kat nu ka I mean sim lang yanga lada hajing im hi lada pipau so kat nu ru pidebit ban long ibri bas ngoret ting ki bri ki shit baklai nga nomar ngam dade ibri I ba dakham keren brio khadu kata ta long ka shit ngashit leran biet mo ban shuang
te menta pat suki pat ngala asdang ken ban khamya keren shushu bat ki briu e kum to henry menshwa por badang ret li te ban keren briu ru kati ka ba e bhai nga te long le ran bet la saudur dar pe ban ong ban keren ki briu bam itu ru te menta hadian pat ka jingshat kala yarap shi bun bhai nga bangan ban khamlong upenap mor ban shlur ban e te ban keren bat ki briu e kum to ru Ngau sarong baya kasap ka ba idon em shimla pinle no e Henry da ka ba isam lem shaki wede kanang ba kan kan pinne pinsa nam pateng la pateng na benta kini ki khna badon sap mo ba kwa ban yo training na phi ha kan ka dance academy ka jong phi te da kumno ka ru kompade phi la ban ai training ye ki te ye ki khna ki badon sap ki ba kwa shisha ban nang mo dan ni ki ba kwa ban learn ye ki ni ki style bale mga la ni ki style ru ki la ban shu contact kum ha social media kala don ka page Majestic Dance Academy te ya ka studio nga bu ha molai mo yong rem kila ban shu message direct bet te ya ki details baro te sa batay bet ken mga la ni ka team jonga kum to kin sa batay bet kum nu ya ki bande ban shum ka admission ni kum to ten sa pen ibe ha to kan ti ke epre ka khubor la ni ka message mo ba phi kwa ban ai na benta ka kinong pet ki jongi bat kum ju ru na benta ki tu ki khna ki badon ya kata ka jing thmu la ni ka jing thrang ban shim ya ka jing shat kum ka career ka jongki bat kum ju ru ye ki badon sap ken ki nong shat kumenta bangila yo I ba laas dang bun ki nongshad jengiru ki baya triam hadu kata-kata ki badan shisha ta kasabat mengiru ngim kam shu ma na ki nongshad shabar ya ka ba menshwat dang duna hi ma ban ong ban ya compare hendrei menta pa laas dang bun laas dang ni ki nongshad wat ki khna jongaru ki barang dang ru ani ki la ya triam ki ai men sim lang te ngaru bangan nang kham le bha shu ban hikai ye ki namar makiru ki la ya tebet pha te ngayu I Yaki kena ladiru la daki ya tre shitom te makiru kila ban buat lang ya ka dien jat jonga mo kumbangaru ngala let sabar ngale ki show si e ngala le ki reality show si e te ki kena jongaru hakawi kes ngila daki tre shitom makiru kila ban yo te ka e ka banga kwa ban ong ban I mean sim lang yaki para nongshad para khasi jongi ma ba ladaki sngo tenat ladaki don ya kasam bat ngakwa ru ban ong khamtam e ki kmi ki kpa ma lada POE ba ki khun ki don sap ki le e ka baki sngo tenat te wanum khang ki ho ting ka e hi ma ngim ong re namar baro ngim wan na ka long ying long sem ka ba bet ba biang ma ting don ki bam wan na ka long ying ka ba biang te kan don bet ki jing e ma ka ha ka Jingiaidlynti jong ki num yo hi re ban let pen te bet yela di ne ban li ai training yela di tang ba ngan shu ong pat yai sha khandian but pet hi kalat kalenti na benta jong la di yele hi kat ba phinang la ban ai training yela di kat ba phinang la ban te bet pen te bet yela di phinang kham biang shu kan ha ka e ka ba phile te ngan shu ong ri ki parents ba kin ai min sim lang ya ki khana hi kan baro ka wei ba kin le e ka bas ngo tanat khnang ba kin lat ne ki jing sniu baro hi kan ladaki focus bet ha ka e ka ba ki so tanat em ka hobby ne ka e ka passion ka ba ki dan namar nga so tu yela di ru nadu mshadang lit school ru email te ishit hikai bet da lat ka jing pulie ha ka jing shat te nga song thu yela di ru menta ba ngala he te lat ken na ki jing sniu na ki baro ru mjudan por te la shu long bet ka timetable jonga la shu debit tang kini arteli bet bat ka jing shat te ki parents nga ki dagri I baki dan ka hobby ne ki long passionate mo ya ka jing shat ne ka jing roi ne ka ha kanu ka baki le ru ken ki sport si e nai pendu men sim ne ki abi ki bakin focus bet bakin le be ka baki so tanak knang makiru bakin kiu ken bakin yo shisha mo ya kata ka uso batyang mo ban ong bakin long sak kin long success ta kin kan dan bet ka tu kalat kalenti na benta jong kiru kublai shibun Daphisha ke por ka jong phi bat ngasko tanat shibun bai kendu ban ni kran kendu bat phi kum ni menta bat kum ju ru ki kentien ai min sim ki jong phi to ki don ki jing e ki babon ha ka Jingiaidlynti ki jong phi mo tang banga kermen ba phinang kiu shaprang ha ka nu ka benta jong ka jing em ka jong phi te kublai shibun kublai ka por ka jong phi kublai phiru
Dekat tu pila yok sngau ya ka khana bat ka Jingiaidlynti jong i Daphisha Kharbani tengah kermen ba kinong pet bat khamtam ki kena mo ki badon ya kata ka jing thang ni ka jing thumu ban long kita kinong shan tengah thai pila yok ka jing mentoi shibun na ka khana ka jong i te yai ne bat ni ka didi Meghalaya nginang wan ra sho shibun ki jing ya thu khana ki badai halor ka Jingiaidlynti bat jing no sanyang jong ki riu kan thai tang ha ka rempe Kublai Shibun, Yin Say Shambia.